Dolloi Trai, sa shisien pat nga ai khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng kaba don bor tam ka jong U Jisu. Te phi la ong ïa nga sa ai biang u number phone shapoh Nongstoiñ. Namar ba ki videos katba ki dang rim ki dang jah. Te ngan ai biang une u number phone uba shapoh Nongstoiñ. Te phi lah ban shim. Te nangne phi lah ban ïoh ïa ka umphniang ñiuh lieh, phi lah ban ïoh ïa u powder, ïa ka snat, umphniang mih shñiuh. Baroh khoit hi kito ki dawai kiba ngi shna ma ngi nangne. Phi lah ban ïoh nangne napoh Nongstoiñ. Te kumno ban tah, nai kylli na kito, phi lah ban peit da ka video. Lada phim sngewthuh phi lah ban phone ïa nga. Lada ngam ïoh ban rah phi lah ban phah hapoh WhatsApp. Lada ngam jubab ruh ïoh ba nga bun kam kumno kumno, phah biang, nai lehraiñ re, nai pyrkhat sniew re. Te phah biang kein ïoh lehse nga khlem ïohi te ïoh ka la leit kham shapoh da bun ki nong message ruh. Te hynrei lada nga ïoh por ba ngan rah, ngan rah beit hi. Te da phi tah thikna phin ïoh beit hi ka jingkhiah. Te kine ki bym kwah re ban long saw u ñiuh lieh u jong phi, te phi lah ban pyndonkam beit tang da katu ka umphniang. Te pyndonkam beit tang katu, te lada phi hap shñiuh, te nai pyndonkam da u henna, da pyndonkam da u henna phin sa hap shñiuh, o phin sa, map ïa nga, phin sa saw, te pyndonkam beit da utu u powder, lada phim kwah re ba u shñiuh jong phi un saw, pyndonkam da u powder, nai pyndonkam re da u henna. Te u shñiuh jong phi un ym saw re, te hynrei utu u ñiuh lieh baroh khoit un sa kylla dum rong noh, tang ba ban mih na tyllong pat uba ïong kan shim por beit shi snem lane ar snem. Te tang ban kylla rong te u la kylla hi tang hynriew bnai. Da dei lei kito ki bym pat tah rong re, tang shi bnai phi la ithuh hi ba la kylla rong lada phi lah ban tah thikna kein. Te ki shampoo shatu te kim pat poi re. Te na Motphran te mynnin nga la buh, te bad mynne te u dang don hi tharai haduh mynta ka sngi, tang ba nga ngeit u la lut noh hi te naduh 6 tarik shaneng te nga ngeit nga la ïoh bun hi, namar ba nga la ïaleh hi ban shna kham bun, tang ba um pat long hi re, te ngan ai da um bym pat long ruh kumno. Ha jingshisha nga la pynkhreh shibun hi kine, hynrei dang duna tiar hi. Te nga hap ban thied biang kito ki tiar ruh ki slem bha ban ïoh. Te mynta te nga ngeit ka la long beit hi, 6 tarik shaneng te ka mut ïoh beit hi. Tang ba ka sabon te phi ïoh hi, ka sabon nga la buh te ha Motphran, ha Jowai. Te tang ha Motphran, ha Jowai bad ha Sohra phi la ïoh hi ïa kine ki sabon, ïa kine ki sabon, u shampoo pat ïoh re shatu. Dang don tang ha Motphran hi, tang ba lada u la lut 6 tarik shaneng te la pahuh te u shñiuh te u best shisha hi. Namar nga baroh shi saw sngi nga tah beit da ka umphniang te la long lati bha, te nga sum mynnin, nga sum beit tang da utu u sabon ba shna hi. Te mynne pat nga la ai da shampoo, kam pat khuid bha re, ba dei ba nga la tah kham bun em. Te kam pat khuid bha re, te nga la leh mynne da katu ka shampoo ka bym pat long bha re, tang ba ka la best bha, tang ba long nga duh nong pat te. Lada nga ai beit une uba nga sleh lade mynne, une te u bha shibun palat hi, tang ba nga la duh nong pat kein namar ba u la long khlaiñ palat. Te dang donkam kein ban kham pynlong light, tang ba ban pynlong light dang donkam pat hi ki tiar kein. Te u best bha une u shampoo, u shñiuh ruh u long itynnad bha. Te sa leh kumta, kane ka dei ka jaka kaba phi lah ban phone ïa i kong.